nyngkong ki ong to da long kaei ka trei kata. To da long kaei Mynta ka 3 tarik Ïaïong 2023, ka Seng Bah ki Nongshad Nongkheiñ ka Bri u Hynñiewtrep ka la pynlong ïa ka lehniam lehrukom ba shisien shisnem ha Baniun ban duwai kyrpad ïa U Trai Nongbuh Nongthaw ban ai ka bha ka miat ha ka imlang ka sahlang bad ban ker ban da ïa ka jaitbynriew. U President ka seng, u Rangbah Prashant Jalla, u la ïathuh ba kane ka dei ka jinglehniam ba shisien shisnem, ba ka dei ka deiti ne ka hok na ki blei, dei ban don ka hok ban kynmaw kyrpang ban leh na ka bynta ka ri ka jaitbynriew, ban peh ban tai, ban hikai ka ri ka jaitbynriew, ban pyntip ruh ïa ka niam tynrai kaba la wan long briew sha kane ka sla pyrthei, bad ban im ruh ha ka lynti ba ïaid beit ïaid ryntih, ban im halor ka hok ka sot, kaba khlem ka diaw ka dik bad ka jynjar ka lanot. Da uwei na ki riew rangbah, uba long ruh ha ka por EC member jong ka Seng Bah. Khnang ban ïa kiew ïa kata pat de ki mawslep ki mawkyrdon ban kiew ka long heh ka long khaw ka long briew iwei pa iwei. Ban biang kein ki khun ki kti ïaduh u lep u kulom ka kot ka sla, ban biang kein ïaduh ka long kmie long ka long jait, ban biang ka pla ka pdok, donkam ïa phi kein ban long ka bam ban long ka dih. Hynrei na ka Kit ba taba ko kham soh kham siew ban long ka bam bad ban long ka dih. Hynrei mynta ka dei wan nangne iwei pa iwei kin ïoh kein symboh symboh. Kin rah kumta ïa u neng ban rah sha ka ïing sem sha ki kur ki jait sha ka doh sha ka snam. Ban ïeng ka jutang na ki bnai na ki snem na ki por na ki ïong ki samoi. Ban biang ka rngiew ka talent ka hok. Ko kham soh kham siew ko wa ko blei. Ka 3 tarik ka ïeng ka jutang ka ban weng ka ban khot ka ban law ka ban loit ki ki tlot ki swai ka pang ki tom. Ïoh don kano kano ka kam ei kaba dei ïa kata pat de ba ngi leit ngi wan na lum wa na ngi leit ngi wan kein. Ha ka trei ka kta ka puh ka daiñ ïa kata donkam ïa phi ko ka wok ko ka blei ba phin don ïa ka rngiew bad ka biji. Ban biang ka jong jhat ka jong rel. Ban biang ka leit ïew ka leit hat, ban biang kein ïa kata iwei pa iwei. Ban lait ïa ka ur ka hap, ban lait ïa ka kiew ka sien. Ban lait kein ïa kano kano kein ïa ka pdeng ka long briew ym lah ban biang ko blei. Hynrei ki jong phi phi da ai une u kham soh kham siew uban long ka bam ka dih na i por sha i por. La ka sep, la ka miet, la ka sngi, la ka por, ka ïong sngew i donkam ïa phi ko ka wok. Hynrei ngi da nguh ngi da dem da duwai da phi rat pat de ba phin tin ïa ka doh ka snam. Lada ka don kano ka jaboh ka jabaiñ kan long kan mih kan law kan loit kan khet kan daiñ. Kan leit sha krem sha kroh sha u noh sha u tiar sha sep ka sngi sha u bnai. Hynrei ïa ka doh. Khaw, ïa u khaw ba to, te ïoh ba la ko ba neng ka ki ïa ka pi, te ïoh. Te mynta ngi ïa poi noh sha kaba kut ha kane ka bynta kaba ar. Te ngi ïoh ka jingkyntiew lama da uwei na ki riew rangbah, ngi ba long ruh ha ka por EC member jong ka Seng Bah ki Nongshad Nongkheiñ, Rangbah Teiwor Roy. Kane ka sngi mynta ka bym kut ban wai i buh ka jingkynmaw ban leh ka jingtang. Ka mut kata ka wan poi shisnem kynti. Te mynta ka jingmut kata. Te haba mynta pat ngi kyntu shuwa ïa kane ka lama namar ka long beit ka dei ka dak ka shin ba la seng ïa ka Seng Bah ki Hynñiewtrep ha kane ka rong ka ruh. Te nangta pat ngi sa buh ban nguh ban dem kawei ka sngewthuh kynthei ïa ki blei nongbuh nongthaw nongpynbeit pynbiang ba la aiti pynjangti ïa jangti ma ngi ban ïa ka sim ka mariang ha sbian halor suyung. Te ka mut ïa ka hok ki blei ka mariang shisien kynthei ngi khublei ngi ïa. Te nangta pat ngi shim sa ki syiar shynrang ka mut uwei te nguh ïa ki basa ki ryngkew ba don ïa ka ri jaitbynriew ba kdup ba thum ba pynbeit pynbiang. Te kumta kine ki basa u dei basa u long kum u kni ban pynbeit pynbiang ïa ka ri jaitbynriew ki khun jong u khun Thalang Hynñiewtrep naduh ka hok nyngkong jong u lem pateng. ïa ka nam u basa bad u ryngkew pat, u ryngkew pat. Dei u sipai jong ki blei, u sipai u ngi ki bynriew, ka mut kata ngi nguh ngi dem ba un daw un ker, un kdup un thum, haba leit ba wan sawdong ka ri jaitbynriew ba ngi ïaid tep miet shai. Kano kano ka jingdonkam dei iwei pa iwei, un ri un sumar, un kdup un biang, un ktien un janai nadong hadong, bad un kot da ba leit lang bad u wan ban ktien lang haduh ban da poi ïa ki jong ki jong ki bynta ba hapoh ka hok Blei jong iwei pa iwei. Te kumta u ryngkew u don ka bor ban khet ban daiñ ïa u ksuid ïa u khrei, ban khet ban daiñ ïa ka pop ka sang, ban da ban kdin, ban da ban ker ïa u nongtuh u nongthiem, u leh bor u thombor, khyllung khynnah, lane u mat sniew u thew sniew, lane u nongshukor u mler u mhip. Te u don ka hok, u don ka bor hangta. Ki kynton uwei, ki kyntu uwei u ïa srang. Ka mut ïa u basa u ryngkew. Khamtam balei nga rangbah ha ka ri jaitbynriew, ha kliar jong u Lum Shillong, basa Lum Shillong, ha kliar jong u Lum Sohpetbneng, u basa Lum Sohpetbneng, ha kliar jong u Lum, ha ka hok Lumdiengjei, bad ha kliar jong u Klang, bad ha kliar jong u Symper, bad u Rymphet, bad u Ïewpaw. Kumta ka mut kata ngi sa ïoh beit ïa ki sngi ki ïa ba jer kyrteng, ka mut kata ngim lap. Te ngi thong noh bad ngi pan noh ha ka 3 tarik jong u bnai Ïaïong. Mynjur ki blei. Te ki ap ïa kata, ki jang ïa kata, dei hangta ngi lym kren, ngi kynmaw ïa kane ka 3 tarik. Ïa ka hangthie ngi duwai ïeit, ngi khublei ïeit, kumba la pdiang ki blei kumjur ngi la duwai hapoh ka thie ka lama ba la kyntu. Te hangne pat ngi wan ban ïoh shithi ba duna. Ban shu kren, kumba shu kren la ka kren, tip ka biang ne kam biang ngim tip. Hynrei hangne pat ngi shim ka kyrkhu, ka khublei, ka aiti ka janai, ngin biang ngin bit, bad kin kdup kin thum, bad kin da kin ker kiei pat. Te ngi la shim hangne pat hangne, ka mut kata halor ka shithi ka dulir u Rumi Jutang. Ba la ïoh ka hok ka mynnyngkong, ba la hikai ki blei, ïoh ki blei, ba dum bynriew, yn shai bynriew, dei ha ka syiar kynthei na bynta ki blei, bad na ka sim ka mariang. Hangne, mynne kata, hynrei baroh khoit ki shait biang, haba biang. Hynrei mynne pat ka sahnud. Ka ïathuh, kong phi appeal kita ki ktien, phi ïathuh ki ktien, ban kdup, ban ri bad nang sahnud. Balei nang sahnud, namar ngi ki briew ngi sah ki duna. Te mynne pat sa kawei ngi pynbit pynbiang. Te kitu ki dak ki dien ki tymmen ngi ïohi, te ngi pynlip noh, ngi kdiah noh, ngi pynmap noh, ynda shim sa kawei ka kohnguh ka biang. Dei hangta ngin ym rai ma dei, ngin ym leh ma dei khlem biang. Kata ka rai ba la ïa appeal hapoh ka duwai Blei, ha ka kñia ka thiam, ha ka nguh Blei duwai. Ban i ban tip ban kdup ban thum. Ban ryngkat ïa ki lei longsnong, ki lei longthaw jong ka ri jaitbynriew, ki lei longit, ki lei hima. Te kumta ngi nguh lang dem lang ba kin kit kin san syriem, ba kin pynbiang ïa ka jinglong jong iwei pa iwei, ba la suk trai pynbrai, ba don na ka hok, ba suk ka hok, ba kin ri na ka hok. Ki basa ki ryngkew, kano u Ruth Vice President, u appeal thik kumba la kohnguh ki blei bad ka sim mariang, u kit ryngkat, te u bha tang u. Buh ka nguh ka dem shisien shisnem ïa ka ri ki jaitbynriew, trai ri trai muluk, jong ki para doh, jong ki para snam, kiba kwah, kiba sliang, kiba sriang, kiba angnud buhnud, ban bud ban snoh ïa ka hok ka tynrai ka mynnyngkong jong ka ïing ka sem, jong ki kur ki jaiñ, jong ki kmie ki kpa, jong ki shnong ki thaw, jong ki ïeit ki hima, jong ka ri.